Ka Voice of the People Party VPP West Jaintia Hills District kaladawa na ka District Council Affairs ka Sarkar Jala ban penkutno e ke jing e du tulop kinong trejong ka Jaintia Hills Autonomous District Council JHADC. Ka VPP kaladawa na katanat DCA ban ay ke jubab da ke jingtho halor South Likiman kiba kalabu ha kabayde bat ketulop jong kinong tre ka council. Ka VPP kalapha e ke jingtho sya katanat DCA lingba ka office u DC West Jaintia Hills District. Kini kimat ki kentum, balai ka Sarkar kam syam lapan kuat ya ketulop jong kinong tre, watla ka council ka yo ya ka bhak khajna. Hato ka Sarkar ka don kamuan ban penbet ya kene ka jing e shi sendon. Lanu ngin lak ban kemi linti ba on pelat ya ketulop ka badang sateng. Bat lada om lak pelat ki e ki daw. Bat ka VPP ka ladawa ban siulut ya ketulop ki badang sak, bat ka nom lak ban pediang ya ka jing pelat tulop ka bakhendiat ni shi bentang. Haba penpau ya kejing sengo ka VPP ka ong ba kadai kejing telot ber kejing bom scam ka executive committee ka council kumta kala kentu ya ka Sarkar ban perkhat ban wanra ya kejing sensyar administrative rule kat kum basya ka an ban weng ya kejing e ki nong tre ka council ka VPP kala pen ken mauru bahau benai nai lur kala penlong ya kejing syong ke lain mungor ha khmat ka kerdop ka JHADC bat dawa ya kejing tuklar ka JHADC Arsin Arwan ban pelat ya ketulop ki nong tre ha benai jeliu bat naitung baladem. Ngi nagaliang jong Voice of the People Party ngi wan hang ne ha office trekam jong Deputy Commissioner West Jaintia Hills ban ai ya kane ka jingtho cha u minister bapet ya kane ka District Council Affair ha ka jingede bat kane ka kam ka ba sateng ha ka jingede ba ka jingdu tulop jong ki nong tre hang tai hapo JHDC kalong ka ka ba sengosi ha ka ba ngi hab ban penpo ya kane ka citi lengba jong EDC cha EDC minister hadin ba ngikum ka parti ngila persyang ha ka ban yo ya kane ka appointment na ka benta ban ya kendo ban ya kren halor kane ka jingno jong CM ba kane ka Sarkar ka klem pelait pisa na ka benta ban yo siu ya kane ka tulop jong ki nong tre enrei ka ba sengosi ba kadon kane ka jing ya kane ka jing no ya kane ka jing e iwei chaiwei hagaba nagaliang jong Deputy CM ba Preston den song ilaong ba imtre ban ya kendo namar ka kamhi kade ka jong CM jong ka JHDC ban pej bat ban penbej ya kane ka kam tengi nagaliang jong ka WPP ngila kendo teng bat di CM nagaliang jong iro ila keno ba ka Sarkar kam pelai ya kane ka pisa te kala pelengo yangi naga Sarkar kano syaga JHDC naga JHDC ka no syagani ka state government te kanali kini ki nong tre ke badang ne kila long kile langknya hapdeng jong kini ka jingle jong ki te ngina kaliang jong ka WPP kumba pili i ngila penbor ya ka District Council leng ba kini ka sit in demonstration jongi baga Sarkar kan le naga benta jong ka JHDC halor kini ka jing tu du tulop endai kini ka jing bom tre ha ka ban ya simenta haga jinge day bat ke ban simkia ban pendek ya kene kenrum kenram ngi na kaliang jong Voice of the People Party ngile kren bat ka ADC jong kene ka West Jaintia Hills haga ba kala wan haga tu ka jinge ki ke jongi bar kala panru ya ka jing penchai tengila ai kene ka jing penchai bat lengila ai tiru ya kene ka chiti lengba jong i ban ai sha u Deputy Chief Minister ba pe ya kene ka DCA ti nagaliang jongi ngikwa ba nagaliang jong ka bor bede pe ya ka district ka jongi ngimkwa ba lasha le chiski kini ki bom chong suk chong sain hapo ka district jongi den mar kata kadaw ngikwa ya ki bakin ya tuklar lem ya kani ka kam haswa ba ki kin jia ya kini ki jingi ki bansawan ban ngida kerparo ya kani ka district administration ba katkum kani ka jing yo i ka jungi ya kani ka jing tulot rekam leni ka jing bom ya baik ka jing bom ya renti syu kani ka jing sensyar hapo kani ka JHDC ni de kerpat leng ba jong i DC ba in pensengau syaka Sarkar ba halor kini ka jing long jing man leni kini ki kenrum kenram ki pami balada ka Sarkar hi kamla ban penbej kini ka kam leni udip new CM umla ban penbej kini kam kabha ya ka Sarkar ban wanra da kani ka administrator rule hapo kani ka District Council ka jongi bat kumbangi juyay ban na kapor babaro ki MDC ki bakren ki basngeu khia ya kani ka jingdu tulop ngi kerpat ya ki bakin pen i ya kata ka jingis nok tilang jong ki ngi ong ba
mahaba kinong tray kimi otulop kabay ki bakin hiar sukino nakapor chakapor tingi i hadu menta kimpadon kita ki MDC ki ban nut ya ka ban resign ban peni kata ka jing kre lani ya kata ka jing ki jong ki ya ka ban ya tenrong ya ka ban ya kitlem ya ka ne ka jing ka ba kinong tray kilaman te ya menta ngidang ya am ya ka jing kren hapdeng jongi bat ka district administration lengba i ADC ilo ong ban patsngeu ya ka ne ka kam bat EDC tinga try nagaliang jong ka district administration ro kinsakot yang i ban ya peliu jingmut kumno bangila ban wanra ya kani ka solution ha ka jing ide ba kani ka problem ka balami hapo JHEDC titang kini kilong ki jing yai budin ki jongi ha ka jing ide bat kani ka jing do tulop jong kinong tray ngisngeu si ba haunu snem ar jar pusau tang si benai kimpat yo tulop tapi mu ki kinong tray hang tay kin haban siu ya kani ka bay school kon kila don ki bomyo admit card bomyo siu nang ta sa kani ka por jong ka jing kre mo ya kani ka jing rakhi Christmas ki kiwe ki sing don kam ki ba ki kinong tray kila ut kila linear te hatu kini kinong tray hapo jong ka SDC kim don hok mo banyo ya kata ka jing siu ka ba kila tray hapo jong ni ka council te ngakwaru ban pencai sa kendiat ha jing dei ba kani ka last statement jong CM bawong ba kajingwan jong ka WPP kadai tang haba kayu ilani bakasma bakala don kani kebisa ki wantang ban yo burom henry ngamut ngakwa ban jubab hala jing dei ba kani kajing ong jong u bakapisa kala don halenti kan rikrur henry kebas ke si metasya eja kata kan rikrur henry habangi persang ban wat jintip ya kani kajing pelai bisa jong ke sarkar cek council menta kapisa kabaladep approve dak finance department kalong kadru kalai krur Henry kaba Ukraine pan kadai kanri krur tiket ni kalong kai kabaya lampak la yang i kum ki pajba oi kam dei ka pisa jong ulen ni jong kita ke MDC kadai pisa jong pajba ha ka bangi baro ngi tip ya kata Henry kajing bat ya kani ka pisa menta bakim yo ya kani ka sanction litar na po ka mining and geology ban pelai ya kani ka pisa te lada usia mu ong ba ka council kamchong klikti kaya budin let support dia marker pat kenang ba kin pelai kloy ya kani bisa kenang ba kinong tray kinla banyo ya kata ketulop ka babiang lani ya kata ketulop ka baki de banyo de nagaleng jungi ka voice of the people party ngen i swatang kat ni ka jigi keren jungi padeng jungi ba ka district administration kay ka banang mi sikman ngin saben bena sepi ki pajba de ngin mali ya kani ka jingle sting jong kani ka council bat jong ka sarkar ngina ya pay kay ka bami na kani ka jigi keren jungi takata